khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongseng ka seng san pyrthei bathymmai ka Cockroach Janta Party, u Abhijit Dipke, u la shah thap bad shah ktah kti ha shuwa ba un ïoh ban kren ha ka jingïalang ha ka jingïakhih ha Jaipur ha ka sngi nyngkong ka 15 tarik u bnai Jylliew 2026. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba u Dipke u dang don ha lynti ban leit kren ha kawei ka jingïalang paidbah. Ki dur khih ruh la ïohi paw ha ki social media ba la rah ïa u ha ki tyrpeng jong ki nongkyrshan lyngba u paidbah, shuwa ba ka kynhun ki riew shimet la kynnoh ba ki la ïaleh pyrshah ïa u. Katto katne ngut ki nongshim kabu ki la tan ïa ka jaiñkup ka jong u Dipke bad ki la thap bad ktah kti ïa u sawsien bad ki la pyrshang ban tan ïa u shapoh katba dang rah ïa u da ki nongkyrshan. Kane ka jingjia ka la pynmih ïa ka jingkhih win ha ka jaka ïakhih katba ki nongkyrshan ki pyrshang ban ïada ïa u nongseng jong ka CJP hapdeng ka jingïakynad. Haduh mynta ym shym la ïoh jingtip halor ka jingmynsaw ne la leh ei ei pyrshah ïa kiba don kti.